jingwan jingpynche ïong i na ka liang ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia sha ki paidbah nongshong chnong ïong ka Ri Jaintia bad sha ki waheh chnong waroh kiwa em hapoh ïong ka Synjuk lane kiwa man kam ki nongshong chnong ïong ka Ri Jaintia. Ka jingthmu ïa ka ïong ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia u pynman ïa ka fete ha ka 19 tarik ïong u bnai November u snem 2022. Da pynkynriah noh ïa ka sha ka 25 tarik ïong u bnai November u snem 2022. Ka daw ka jingpynkynriah ïa kane ka fete na ka 19 tarik sha ka 25 tarik man ko hadien wa da dep examine ïa ka thaw ïong ka rukom wa man ïa ki fete, te em ka bynta kawa ktah hei jingïatoh wa ki thaw ki bhaw bad kamjuh ïa ka delay ïa ka permission lane ka NOC na ki thaw kiwa da mut u pynman. Te katwa kamte da pynkynriah noh ïa kane ka fete na ka 19 tarik wa mut u pynman ha Phramer sha ka 25 tarik ïong bnai November snem 2022, i thaw ha Sabah Muswang. Ha i thaw wa juh pynïadaw masi lane ka madan kawa biang, ka madan kawa miat, da biang ka parking ïa ki kari ïong ki nongwan nonglai. Te kane ka jingthmu pynman ïa kane ka fete da khut lang i ïa ki nongshong chnong ïong ka Ri Jaintia waroh kiwa em hapoh ïong ka Ri Jaintia. Ki dorbar chnong waroh, ki dorbar chnong kiwa em hapoh ïong ka Ri Jaintia, naduh na nongkyndong haduh ha nongsor kamjuh. Khut lang i ïa phi da i mynsiem iwa khian wa ka Synjuk Waheh Chnong kwah ka u ïa em bynta lang phi, u ïa ksoh kti lang phi, ïa u ïa tynrong lang i ïa ka jingthmu ïong ka Synjuk u pynman ïa kane ka fete na ka bynta wa u kyntu kynrong ïa ka ïarong poisa ïong ka Synjuk na ki daw bad na ki kam kiwa u kreh na ka bynta ka imlang sahlang bad na ki jingthmu kiwa u wanrah i na ka bynta kawa u chna i ïa ka office kreh kam ïong ka Synjuk ha artylli ki district. Katwa kamte ha kane ka sngi 25 tarik kyntu ïa waroh ki dorbar chnong wa ym hoi pynman de ïa kiwon kiwon ki fete lane kiwon kiwon ki ïaw kiwa lehse ba oi ktah ka ïa kane ka ïaw lane ïa kane ka fete ïong ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia. Naduh ki kam ïadaw masi, naduh ki kam kiwon kiwon kiwa pynman i, neibhah la dang man iwa ïe sngewbha ïa kreh lang wa ka Synjuk. Sa shisien da mynsiem wa khian khut lang ïa phi ki nongshong chnong ïong ka Ri Jaintia wa wan phi wa ïa kreh lang i ïa kane ka kam khnang wa man ko ka jingthmu kawa jop. Man leh ha kane ka sngi, ka sngi kawa u sah kynmaw wa man ka sngi kawa nyngkong wa ka Ri Jaintia ha kane ka 25 tarik ïong u bnai November ha u snem 2022 u pynman ïa kane ka fete kawa heh bha kawa da tip lang i pynartylli ki district da khang ïa waroh ki ïaw ki hat kiwa ïatoh na ki kam fete. Te kyrpad i lehse ba dang em ki dong ki chnong kiwa dang pynman, sa shisien u kyntu ïa phi ton ïa pynkynriah noh i ki ïaw ki ïong phi ha kane ka 25 tarik. Sngewbha ïa ksoh kti lang wa ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia wa kiwon kiwon ki jingeh ki ïong phi leh ka Synjuk daw ïa kreh lang ko phi, daw ïa peit lang ko phi, ïa u leit ïa takhuh ïa ha kane ka sngi kiwon kiwon khnang wa ka jingthmu u man beit ko wa lai beit lai rynti. Da kine ki ktien wa khajiak sa shisien khut lang ïa waroh ki nongshong chnong, ngam da kdaw de ïa kiwon kiwon, hynrei khut bha ïa ki dorbar chnong kiwa em ha ki nongsor, kawa mut ha sor Jowai bad kamjuh ha ki nongkyndong kiwa em ha kiwon kiwon ki chnong kiwa heh lane kiwa khian ha waroh artylli ki district ïong ka Ri Jaintia. Da kine ki ktien wa khajiak i khublei ïa phi sa shisien ki nongshong chnong ïong ka Ri Jaintia wa u ïoh ba dei chait dei tram ha kata ka sngi 25 tarik ïa u ïa chem bha i ha Sabah Muswang naduh i por 9 waje chaneiñ i step haduh i miet u pynman i ïa kane ka ïaw fete. Bad kawi wan kam ka wyrta sha i ki nongshong chnong ïong ka Ri Jaintia, daw em ka general meeting kawa u khut da ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia ha ka 19 tarik ïong u bnai November u snem 2022 hei por 9 waje i step ha ka dorbar hall ïong ka Sabah Muswang. Katwa kamte kyrpad lang ïa waroh ki dorbar chnong kiwa em hapoh ïong ka Ri Jaintia East wa West bad ha waroh ki block unit bad ki circle unit, sngewbha ïa beh sha kane ka general meeting kawa da khut kyrpang na ka bynta kiwa pyndep i ïa ki kam kiwa sahteiñ na ka bynta ka jingthmu ïa kane ka fete. Te kynmaw sa shisien kane ka general meeting u man ko hei por 9 waje ha ka 19 tarik u bnai November lane u bnai 11 ïong u snem 2022 ha ka dor, ha Committee Hall ïong ka Dorbar Shnong Sabahmuswang. Ngait ri ïa sñiawthuh lang bad ki wan ki wan ki wam ïoh ïa kane ka warta lane ki wam tip, sñiawbha ïa khana lang sha ki paralok ki u marjan ki ïong phi khnang wa waroh ki waheh chnong hapoh Ri Jaintia ïa u ïoh ki u ap u sñiaw, ïa u ïoh ki u wan lang sha kane ka general meeting. Khublei shibun, shi hajar nguh. Ka jingthmu u pynman ïa kane ka fete toh chibynta u pynmih fund ïa ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia. Kane ka fete man ko chi ïa, chi miet chi sngi. Te kyntu la ïa ki paidbah u wan ïa chim bynta ha kane ka fete. To chibun em ki item ki ïaw ki hat hapoh kane ka fete. Bad em leh ki item ha ka por miet ki DJ wa ki rock band. Ki DJ toh u DJ Sethan. Ki rock band toh ki Hashtag Ladies. Te ha kane ka fete ïong i ha ka por miet daw em leh ka bumper housie. Ko man ka full house toh 1 lak tyngka. Ki line u man ki 5-5 hajar tyngka. Kyntu ïa ki paidbah u ïa chim bynta ki lane u ïa thied ki ïa kine ki tiket khnang wa ïa u ïoh u man ko ka ïarong pisa ïa ka Synjuk. Katkam kitu ki mat phang wa da mait na u president ha i jingemkam ïong kane ka fete ka ïong i. Te ha kane ka fete te ha i por sngi dang em ka ïadaw masi. Te chibun leh dang em ki item ha kane ka ïadaw naduh ki ïaw ki hat bad ki jingbam jingdih ki wa bun jait ki wa da pynkhreh na ki stall ki wa bun jait. Te khutwer ïa kino kino ki lok ki wa kwah u thied ïa ki stall ïa ki u phone lyngba ki mobile phone daw pynmih ha ki tyndar ïong i daw advertisement i ïa ki u call lyngba ki number phone wa da buh ha ka call tyndar. Ka jingïatoh wa ki lucky draw ki wa da circulate sha waroh ki waheh chnong, da kyntu ïa ki u pyndong ki he dang biang por, ïa u luti u ïa chim bynta lang ki nongshong chnong waroh. Ha kane ka fete leh daw pynkhlie ïa kane ki lucky draw ha katai ka 25 tarik. Katkam da sñiaw phi ki jingpynche wa da rah ïa ka tarik ïong ka lucky draw. Hei thaw pynkhlie ha ka 19, da rah ïa sha ka 25 tarik u pynkhlie ïa kane ka lucky draw. Da kyntu ïa ki nongshong chnong waroh ïong ka Ri Jaintia u thied ïa kine ki lucky draw ïong ka Synjuk. Ïa u man ko ka jingïakhreh lang wa ka chnong i thaw wa ka Synjuk hapoh ka imlang sahlang ïong ka Ri Jaintia waroh.